Ha kawai ka jinja accident uwe Rangbah uladu no sendon yala ka jingim hadian ba ka kali ka ba unya kalahap syariat ha kasnong makoi bari maudiang hari boy district kat kum ka jingte balayo lum kani ka jinja kalajia ha ka no phai sngi kumba ha ka por shi biji arpho aa ha ka ba kawai ka kali jim ka badon yu number ml shpo iwe not arinyo kabalanya do uba rimpang sngi bla riupusan snem kerta ubade na kasnong saiden riboy district udangmi na makoi bari da katay ka jim banlet surak ba ha kasnong maudiang laong ba ha katay ka por kakali kalayap kinsan watla unongnya ula Pyrshang ban pinno e kakali da ka ba pin kalai ugya banyo pinim hinrei lala bat kakali kalahap sendon syariat ringkat bat utei Rangbah hadu bo undamin saujur Mar hadin katay ke jingjia ki pulit kanong po traffic police kilapoy siya katay ke jaka balapin kid ya utay Rangbah siya Bethany hospital nong po banyo ya ke jing sumar hinrei ki doktor kilapin tim ba ula Khlad Noh Hashen poy ha hospital namar ke jing mensaw ka bajur nakaliang ki bahiyeng kila kerpar ban pelat ya ke postmortem hadian balapin dep ya baro ki kindon kat kum ka an ki pulit kila IT no yu te Rangbah syaki bahayeng ha ka benta ban pendem ya ke jingle eniam ka bakhaddu